U heh shipai jong ka ri Bangladesh u la khot kyrkieh ïa ka jingïalang halor ka rukom treikam ka sorkar Bangladesh. Lah ban shah knieh jubor noh ïa ka bor synshar u Yunus lada u dang pynslem ban pynbna ïa ka election hapoh ka ri Bangladesh. Ka synshar khadar mynta hapoh ka ri Bangladesh ka la nang synjor shuh shuh kat nang mih ki sngi bad kine baroh ki paw shai namar ka jingbymbiang bad ka jingbymlah ban pynïaid beit pynïaid ryntih da u Mohammad Yunus ïa ka ri hi baroh kawei namar tang hapoh ki khyndai bnai ba u la shimti ïa ka kam synshar ba shipor ha u bnai August jong u snem ba la dep. Ïa ka ri Bangladesh u la bun kam pynban ban leit haduh khyndai tylli ki ri ka pyrthei kata hapoh ka ri Amerika, Azerbaijan, Egypt, Switzerland, UAE, China, Thailand, Qatar bad hapoh ka Vatican City. Ha ka jaka ba un pynleit jingmut shuwa hapoh la ka jong ka ri kaba mynta ka dang ïakynduh jingeh palat wat kumno ban pynbiang ïa ka ïoh ka kot hynrei u la pynlut phut man ha kaban leit pynlut ïa ka por jong u kaba ktah shisha haduh um don shuh ka por wat kumno ban pynbeit ïa ki kam hapoh la ka jong ka ri. Kaba mynta ka ri Bangladesh baroh kawei ka donkam kyrkieh ban pynlong noh ïa ka election kaba thymmai ban ïoh noh ïa ka sorkar kaba pura. Hynrei na ka liang u Mohammad Yunus uba dei u nongïalam ba shipor ka Bangladesh u la kyntait pynban ba lano yn pynlong noh ïa katei ka election kaba thymmai kaba la buh ïa u dak jingkylli ba heh bha mynta ïa ki paidbah ha ka jingïalam jong u Yunus. Mynhynnin ka sngi la ïoh jingtip ba na ka liang u Emmanuel Macron uba dei u nongïalam ka ri France u la kyntait mardor ïa ka jingkyrpad jong u Yunus ban kynduh ïa u Macron kaba ym lah ban tip shai na kiei ki daw hynrei la shu pyntip ba baroh ki dei na ka daw ka jingbun kam palat jong u Macron uba la kyntait ban ïakynduh ïa u Yunus. Ha kaba na ka liang u Mohammad Yunus u la hap ban pynsangeh noh ïa baroh ki jingthmu jong u ban leit shapoh ka ri France. Ka ri Bangladesh mynta ka la ïakynduh jingeh ruh sa bad ka ri India hadien ba na ka liang ka ri Bangladesh ka la sdang shuwa ma ka ban pynsangeh bad ban talasi bha ïa ka rukom pynpoi tiar na ka ri India sha ka ri Bangladesh khamtam ïa ka jingpynpoi ïa ki snier da ki trok ka ri India ha kine ki bnai ba la dep ha kaba na ka liang ka ri India ruh ka la jubab da kaba tyngeh ïa ka Bangladesh ban pynsangeh ïa kiba bun ki mar ki mata ba dei ban pynpoi na Bangladesh sha ri India kaba la ktah shibun ïa ka kam khaïi pateng jong ka Bangladesh mynta ka taïew. Ha kawei pat ka bynta ka jingïapher jingmut hapdeng u heh sorkar ba shipor jong ka Bangladesh u Mohammad Yunus bad u heh shipai u Wakes-uz-Zaman ka la nang heh bad ka la nang paw shuh shuh halor ka jingïakynad hapdeng jong kitei ki arngut. U heh shipai ka ri Bangladesh u la khot ïa ka jingïalang kaba kyrkieh ban wad bniah ïa ka plan of action. U heh shipai u la kwah ba u Yunus un pynbna kloi noh katba lah ïa ka election. Ka jingsngewkhia kaba kham khraw tam jong u ka long ka jingbym shongshngaiñ namar ka jingwan tuklar jong ki ri kiba nabar kaba lah ban long ka jingma namar u Yunus u la shim kum u puppet jong ki tnat bar ri, la ong ki tyllong khubor na ki shipai ka ri Bangladesh. Na ka liang jong u Zaman u la don jingthmu ban wanrah ïa ki party jong ka Sheikh Hasina bad ka Khaleda Zia ba kin wan ban ïakhun ïa ka election na ka bynta ka ri, ong ki jingtip napoh ka ri Bangladesh. Ka jingsngewkhia kaba khraw tam jong ki shipai ka long ka jingpyllait jong u Yunus ïa kiba bun ki koidi kiba la shah set hapoh phatok lyngba ki hukum jong ka bor synshar jong u Mohammad Yunus. Ka jingsngewkhia kaba ar kaba khraw ka long ka jingpyrshang jong u Yunus ban phiah ïa ki shipai da kaba thung ïa u nongai jingmut ha ka liang ka jingïada ka ri ha ka jingbym ïadon lang jong u heh shipai ka ri Bangladesh.